u Presiden jaka sang Voice of the People Party uba adan mira basemaj mantak kamid ula ay ka khubos nam thamai sikipaj ba jongkari man hangning yuan ra yang di khubon u kabalawan hakrukom jak jingtho bat kini ka khubor ko kom ni ngemla batip ayu usnam ajar saun ayangi kanti ka bakum dong ide banyan akan jik ka basimet jongi akan dai ka jik keman ka jik thang ka jing job ne ka jing rem ai tangkoi ka badan kami kalong bangin yang skam baik triang jakat baja akan nung rem ka babek ka baba Susu o presiden dekat sang BPP ulaong tongin rang baru bangin ya kon ya kasma persyak ya ka bamsam ya ka jingduk ya ka jingle siliang badan niyo ya ka longdien mandiem ya ka lawai ka badan ka jing kermen Kumjuru ban IT ya ka pateng ka banwan ya ka ri ka basengan pat ka baruspa ka jat ban ri ka bakhan pat ka bayatan badan ula pun kod ka baong ye di kentir usnam thamai ubadon cekermen ya pi baro